Ka undi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Habakran na kajing alang kabaka sorkar ka samjing Arab march puwajar tingka shikinong yo kibashong di madan hayaw do usembot mendirang ba ka jelaw uba prestun tensong ulong bagi tu kibashong di madan hapulis bazar nya kendai lat kidi basngo standard bat kithat benle chayaw do bagi smadok masi kismadok kha benle chayaw do Henry ulong bahadin bagi sorkar kan dep ban pin internet ek yodo ke yodo kan kam internet ban ke kendai lat ru bat ulong bagi sorkar ke le ya kan ni nak benta ga jimentoy kipat ba Yodo ka jongi kade ka yo ka ba shongkun ka ba shonglei badru kade ka yo ka ba don ka burom ban kentiu ya ka jela ya ka ri bat ka jat benriu jongi barok away te hendrai ha ka jiyai lenti jong ka yo hapo ka jing peniai jong usi melim nadu bangadang rit hadu kade ka klip mat ka bamentang ngampat sem ban yo i ya ka record bahkan don ka sorkar ka ba ai jing harap ya kane ka yaudu lemba jong ka office jong usim ka hima melim like no ha kane ka sorkar ka bamenta ladang kren kumta long tik kumbangayaro ya lade nrenga ong ya pi whatsapp ya ka jingkren uba prestun namarude politician let paiden hima pi ban puli ya ka history kata kade ka badot kame saya compare mapi la kadai ne em gaji shisha kaba ibadu prestu ni keren menta kano pais ni jan ar folklore ka phase 1 ka phase 2 ban pen internet ya ka yodu imasngo baha menai la ong kandon sa ka phase ka balai ka bakaddu bangin pendep ya ka jing pen internet ya kan ke yodu jong pi perok away ban ngangit scam ladang ila ban pendep saka fees ka balai perok ngin ya lagi yolut ayodu umdai shu a police bajar balai nga ok mutar mak babun ke balai yow a police bajar dei ki padba jongi ke baslo standard dis pismado masri smado kha shu ya kershut pabriu yo covid penban hakan ni ka beautification ka begin le sa ka phase 3 kan mau bahakan kam internet ka yodo ban ia ka polis baja kani ka kamram ka bangi ka sorkar ni le mdei na ka benta ka bentoy u konrat le u prestun le u skobha Rei de ban mentoy mapi ki pajba ni sultanat menta ka kenti sa sipang nya sam ya gachet sipau hajar tengka ni ong skau bahar register kini ki kendiat sri barok-barok ya teh lut ban register balai teng ana pensoy pensat ki politician ki ong war register na bat pensat be na yodo ap ngan batai ya pi ngalai keren ba bad paim kane ke yodo kadai ka ba control da usim ka himamlil ndai jong no ro idisi ma ban be ya pi municipal ma re ban be ya pi kane kadai ka ba control da ka himamlil Wat penleno yakni kakabu ki sopti etho ki babha bat shongdor nadu sa po hajar hadu hnriu po hajar tingka menta phila banyo hakdor lai po hajar tingka ya ki sopti etho ba shongdor hinyo po hajar chaneng phinyo tang san po hajar tingka amtang kata ka wei ki sopti ka de ka wei ki design tang na ka benta jongpi wan jit nok loi na molai moro bat na mot pran pho no menta hau khandai saw lai hnriu san pra hinyo lai pra